To hakini ke por pat ngadon ni gaban. Ai ku play biang fi hakini ke sngi bangan yo ban ai biang ni ke tin ke jong play. Ka ba kodor shiga jing im jong pi. Nga ai ke tengi ni ke jingkran jong habanga sheptiam ngan shania hame. Ya gani ke tin ngayo na ka tin ke jong play na ke kitab sam. Ketu ke lenong ke basan pun rio. Ka ba ngala puli buon ba managani ke tayo. But kadai ka way na ki hot ki ba ngi day ban kin mau. Namar u David u ong hag sam ka basan penri u hot ka basaw. Hag hot ka balay. Hag por ka ba nga sheptien. Ngan shania hame. Balay nga kren ya gani ka hot ban nga ay kerteng na gani ka hot namar ka don kam palat yengi ya gani ka sngi namar ka jor palat kani ka jat minsim baman ka bayale ban pensheptien ngi brio hagini ka sngi. Ngan ong biang i kani ke ktien agini ke por shoy ke begini ya chikmat ngadon kindiat ban ai kani ke jingpen snot ho ifi pia bang kren i ke jing shep tiang pia ban snot ho i kani ke jing shisha bangi don shibon ba ki jai jing shep tiang ha ke jingem ngala pule bon ba i kani ke jing shep tiang ki badan au brio ban ngayo i kidei shisha kiba penwit i ke jing em jau brio makidon ki brio ngayo i ma lada pipet ba wala da kim tiang ya kumba tiang ki we in re kidon laga jong pat ga jing ship tiang ya ke we pat fitip kidon ki brio ki be ship tiang ya ki marat kataro ga de jing ship tiang dan ki be ship tiang ya ki brio kataro ga de jing ship tiang dan ki be jing ship tiang ya ke met yap dan ki be ship tiang ya ke met dan ki be ship tiang ya ki ksod dan ki be ship tiang ma ya ka jing jrong ma ya ka height dan ki be ship tiang ya ka ma ong no ki ship tiang shapang ki kani ka banga sa yo inga be ship tiang klempang tiang jingpang ki dan bon ba ki jing ship tiang ki barong ho brio na i dan ki kena ki be tiang ki balu kena ki jing ship tiang be la ki idan ki brio ki be tiang ki ksau ki miau ngala yo i idan ki brio ki be tiang ya ki kenyang ki ksia ki tiang ki tiang ya ke duriau ki tiang ke ki tiang ke wa ki tiang kelumar ki brio fi nga la jukrani ke ne ki snam ki bala dep menchuan rai ngapen ken mau fi ang ne ba ngapen i ye pi ba pindup snot ho anglo pi don ke jing shipte but ngan ong fi ke ne ki de ben job ke jing shipte kalang ka no ru pi di bin job mala da fi job ke jing shipte fi ni ke jing im job fi ke de ke job kita ka de ke bang kwangan keren biang baling keren ke ni ngan ong biang namar ngayo i kat banang mi kisngi ka ne ke pertai ka nang sneo but usat tanu yele daga ni ka lenti ka ban pen ship tiang ki brio but la ki brio ki ship tiang pinyo i hanta ka dan ka lenti ka bakrao ka jong usat tan bon trai na ka daga ma sa ikan mau gitu ka shiti sa ki absas ka nang ka basaw ka dakhat ka ba arwinyo ka ba sa pol tho tangi wi kitien ba ang lemni wat ai jaka yo satan fi lemni wat ai jaka yo satan hot wala daga tu jing thong to kadai daga way pat nrei ituik tiem ide ibesnotanat ka ba ang lemni wat ai jaka yo satan fi ila da fi ai jaka yo satan naga jim fi ni satan de baklemakor un rung bai para ba rung satan sipo fi ni i pimla shuban be yo nrei fi dan kaman tipa pidan ka bor ban kang yo setan na setan umla ban rung mo ka bible kong shi shi petros kong setan ko sing bu ko hu de yat keleng uda kmi mo ban yo ban ngoy kli kita baro ibu yo andre kidan ki ba umnot rung na mal kidan ki jinkang ka ba kim ajakai ko tenga kerpat ifi mena ki sniga ba bidang snap e gane ki jinkran jonga hagane ki bor haba wap supol tho enik tim ang lemni wat ai jaka yo setan kawai na ki lenti ki bangi ai jaka palat yo setan kadai
kajing syapting. Kajing syapting kadai ka lentiba labanong bo setan uyo ban rung agajing im kajang Hebrew. Nagadagadaw kat bala ngakwa ifi babinom ailat igajing syapting. Namagajing syapting kan pen kelumar dot igajing ay kan pen kelumar dot igajing syakriplay kan pen kelumar dot igajing im job hibarok away. Te tong ini pet menagasngi saya ga waipat ngalakren menaganika tayo yagani ka kitien ka baong singapa ngalakren nagani ka tayo ka banga ong gumne habang asyapti nginle kumno kabaning ko nga ong pa siya ka kitien jong play kabaar nga ong wat yaga jing shisha let chiga jing shisha mau sai tande balam le de shisha kabasaw nga kren yaga jing e jong play yaga balay nga kren yaga jing e jong play baga jing e ka bena yaga jing syapti Rey mentak sngi nga kwang ni kaya fi haba biya kendo yaga jing syapti yaga jing em haba kawan ngimla be haba kawan kadang yaga jing syapti yaga bonya le nama da pipuli na ngani ka Bible ka ong kumne ngan sapuli pi ngayo i na ngani ka kitien ka jong play ya ka wika kitien ka ba ay men siyamba nga gipor kibaga syapti ngakin mau agi tu gipor ngan syethu pi kan dia tanya ba pinyo ajing sya hakatu kesni hakatu i gamet kabangim pat da tip ya gani ka COVID kabangim pat da ngampat da yala dia ngam da pledging mot ngam da tip ru hagatu gume hagaba ngiyo ya ka kubo lambagi niki media baga COVID kalawan ang niya silang hagatu gume kawan ga jingja kaba sngo ma adu kata-kata ba don't we doktor ba yap but ni dan aku tu jaga sejan ngi dan ke kontak bat ki aku tu por ti na min mi ngayo snow se ki siren jong di police department jong ambulance la one lot baro yang care code ye ni snong ni bangi sa mangi nang ta de kala wan kita ke jing shep ting ma snow tho ba ka mut ayu gani wei ta ke kita ke covid ro ngam tipi ke kita ke corona ro ngam snow tho tamang asu snow tho ba de ke kinja jing pang ne ke kinja klam ayure tamang am da de blu popule jimut jing pang jing kro ha ga jing em jong ti namar bangam tip bat banga tip ru ba kilapan bananang tu ba gitu ki bala dan ke jing de bat gitu ki bala yap no ki bala hospital ki be kendo ki den kaman shong no yem lo man mi ju jenu la I complete lockdown to par min met ngania tho ife ki brio ki la phone changa bat ki la phone ki brio ki la pa du wai la klumar samangi yeng klumar bat mangiru tip shu ko ba mut kum no nang ta nga perkhat mangiru na yeng le kawan ke jing syap ting bujur ngam le ran ben thu ifi kita kumu brio bi shikri u playing a hab and duai ki wain re jing syap ting wana la di but abang a syap ting men thu fi ngam tip shu no ne ma pe ayeng man ba syap ting tang ki khon kan thai ki kham syap ting rem dan ba syap ting ilok jong rem syap ting ni khon jong shin ra ting ni tang banga ba perkhat bat nga syap ting baleng syap ting namar na perkhat Shibon ki brio ki bapa duai hanga bat ki ong ngin le komlo ki kali i nda banga shonga ki tu gisni hapdeng ka tu ga jing ship ting ka bashak hai ngala da ship ting shisharo nama balai nga perkhat ba ngimyo mi shu shino nyap shong bi no hayeng te kawan sa jing ship ting nya le komno nya bam da ai nya le komno nya mi komno fitip haga ta gasni na kan mausa
men met e por ka bang ship te nga puli ka ni sam bat ngan puli shifi ka ni ka bau David u ong ha ga sam ka ba life u sa ka de khat ka ba sa u ong ka ni ki ten ngalawat yo try bat ula paik te ni nga bat ula pelat yang na ki jing ship te jonga baro nga kwa ngan puli shi puli ka ni ka khat ngapa ngalawat yo try bat ngala paik tien bat ula paik tien yang bat ula pelat yang naki jing shep tien jonga baro fika ni gede khot aga tu gumet gede ke tien ke ba impalat yang ba plan ladang shep tien hi ngade wat yo try bat ladang wat yo try un paik tien shanga bat un pelat yang naki jing shep tien jonga baro nak ta daw pin le kom no ladang jing shep tien ko wanya le ige jing im jok kabak nga kwa ngini keren kamba ya gani mana singi gadai shuwat ya ga kamat ga jong trai haba on wat ya ga kamat ga jong trai kamat dua yo how play wat yo play ga jing duai ka jing duai gadai ka wai ni ki jaka ki ba ni wan ban ri apo ki tap niang ga jong trai ka jaka gadai ga jakari ga bang yo ban ri apo jong ga jaka fi ka tu ga sam ba kadai buai ga bang utaw ba shong ga jaka ga ri jong ba khri ta me unyo yaine apo ga jinka jong badan bor baro fika tu ka kren shifang ga jaka tuai ga jaka ga bari tau ba shong ga jaka ga bari ga jaka ga bari u jisu ang tayo Matthias wang no me ba me duai rung shila ga jaka ga bari ga pulet ga jar ko pa bu ime ga bari unai no ga pa fika ka ni ka jing tuai ka ga jaka ga bari ka ga jaka ga bangiyo banri yaladi ha ga por ga bangi shete maar de snoemu yo play ang ito gumit bahaba nga yo ini gede khot ngarong si kamera bat nga sedang banduai bat nang tuai shisha nga ay mo yo play mga siyam baka don shisha ga jing pelat ka bakraw day hangta nga salap baw sa tanu shukori ki brio day tanu ga jing shepting gibon ga yap agi to gi por ga khamboni ga day namal ga jing shepting nga da tikna kita giboni ki ba yap ki day hi ba ki shepting te nda fi pek ba ga jing de pat kani ka jing shepting ngan peni fi mana ga sni ba ngine pek nuksana ga ne ga ktin ga jong trai fi iba kibriu gi bishkriu blay gomu David abo shepting wa nga wat yo trai ka pa pen pau kani ga sam jong David ka pa pen pau wala isno ram ba shepting wali on kat upustor udang shepting kat mangang wala jisenga tur wali isno ram ni ta naman kani ka ba tho ang ni ga ba tho David wang ga por ga ba shepting wa yo trai nga shania au trai ang ni wang ngalawat yo trai bola pai kitini nga bola plat nga na gi jing shepting jong baro ka mut ba balay tho ne naman mauru u yekindu e ga jing shepting ga jing u David u brio u bom ting man jong klau u brio banut man peniap u Goliath u brio banut man yang pat pusha ga dingem u ba yang pusha u sing u bom ting ya no brio ndre wang ha ka por ka ba shepting ashania ame ka mut ka jing shepting ga no David compare vi i mu gi brio gi khlan kat no compare vi i kat no gi brio gi krau compare vi i kat no nga kren mangai ga ktien ga job play lesson if pe i ko mangam dan jing dan jing problem dan jing shepting re wat let klat i ga ne jing shisha way po way brio ya kendo i ga jing pen shepting ga jing bara bang ya kendo i ga jing pen shepting ga jing fi devin tep kum no ngin le ngas not na ya way brio utaw de Nehemia ngan puli fi yo Nehemia hagani ga bot Nehemia ude way ni gi brio gi ba le singa she yo jing I mean simba ya la ga jing now no brio na ma ude brio ba uba kodor palat uba nang nuksa ga bakraw ya ga jing jing tong ini pe jang ne fi ngan si patay kindia dan ngan si pensyai kindia de fi haga jing de bat ke ni ke kitab Nehemia fi Nehemia usong haga yins sushan bat udan po kata ga yins ka ba kraw utrei ga kam ko munong ra khuri ka ba mut unong
udah bah jerong bau bah khamat tam khamat jos iem reha wi singi uyo ke kubar ba ke Jerusalem la penet rani ka la thang de dingi ki ye la pen mala pen chat ki kerdap jongka Jerusalem ba la pen pet wiri ki kon Israel unemia wala de diu piang rei udon ka dot not ke bishisha u tua yam sha jingit but u kulli no blay baru blay wong yu let but ban shi tu lung kat u let but ban let u yo ego support jang pai ba u yo ye ka favor na gis iem but no let wat na kadon ke jingi le persha ni no let ban tei kan ro Jerusalem an peniang biang ki kerdop ki ba la thang de ding ki pai ba ki ai la ketiga man ketiga diang yu u but u ulai shigani ga bante re nda pi pet ba apring jungi ni jingi te u kidan gi jingi le ya gi banganum kren lo ni na mar ba yo islam kidan gi ni gi brio gi na puli na ga bible ga bagi ai kerteng u sanbalat u tobia ma ki aman ki ashnal ta ter fi nga yo jingi kai no ne hemia ba na fi mut ban le ege ba ha na kum ta ga ma jom play de fi mut ban ya la fi mut ban kai fi mut ban kren na ne fi mut ban shakri ba ha yo play haga jing im go jofi fi lap kin dan bet kin on pen kin dan bet jing kin dan bet jing le aga jing im jofi wali klet egata kan dan bet jing le wali mut ba kanum dan kan dan bet kin dan bet ki ban yang persyai fi bakat bau nang te kat tagi nang pen keluman reki klem la mau ne me ya ude brio u besnot ho yo blay ka bible kong u ne me ya duai shwabun le ta da we ne ki brio ki jong blay u krau u krem tangi ki jing duai u ta de bu kerteng u em bounds u ai kerteng yo ne me ya the prayer builder u nong te daga jing duai fi unemia udwai bat ka tei dai ongi ki bru duai bat tei kan ro bat ka trei kam bat ka duai bat ka bat atiar siliang bat ka trei katan ka por ka bagini ki nong shon ki la ele kat bala ban pen klumar ki klem la ki la le le ki lenti ki bobo ni ki banganum pen i ni sapule mo pina du ul nong ka ba sao adu ul nong ka ba san fin sa yu i adu kat no ka jing persyang jo ki nong shon ban pen klumar ya gani ke jing tei bat ban pensange ya gani ke jing trei ke jong brio kam tam yo nehemia but haga ba khat do vo i ka wa inna ki plan ki jong ni ke brio ki ba setan ku tai ki ban pen pulam mi ke jing trei ya gani ke jing tei ke kenro Jerusalem ki wan shagani ke plan ga ba khat do kani ke plan ga ba khat do ko jong usetan yang apa fi sngap ngan pule Nehemia kan nang kaban rio berkhat bershipo bat ngalale aga yeng ushemaya ukun udelaya ukun umahi tabel ubala khangkhop yala di bat ula ong ngini shama ga yeng ublay pa ga temple bat ngin khang ya ga jing khang ga temple namarkin wan ban penyap yame Shishakenya gabaga mensim agaba menmet kinwan man peniap yame. But ngala ong na to de buri ubakat nga uban pet yap no. But don mano ubakat nga uban na iga temple iya gaban pen email di. Ngana may bisut but ngala snoto pada kami ublay umsum lapha yu unre ula keren iya kan iga jito pa pursha nga bat utopia ba usana balat kila wer nong yu. Singapa mo ngan sa penshay nga omni. Nakabenta ka ni Ken, kila wer yo u, singaba, bangan dup syaktiang, bat bangan le kumta, bat bangan le pop, bakin yo daw ban penbenanam snil, tikila ban kibenya nga. Pi pinapuli gani, hang ni, filap yo gani gaway ganong rin. Kani ka ba khatu ka ba kini ki
brio arngot usambalat bat utopia ke plan jengki ban penpulam ya ke jing trai gani ke kenro Jerusalem khamtam yo ne me ar modu nong ya lamang ni ke por ban pen sange lan ya ban penpulam gani ke jing tmu kilet ban pa de ki brio ki ba la shusio de pisa bakin le akum ki nong itulpa kilet she unhemia ban khot iki ban ri shi temple kade ke wene ke jingi kaya ke jing shisha gane ba teng teng usaitan da umla yangaba de fi de gelinti jong ke putei unwan de gelinti ke be ikum ba ka chamen sim namar kini ki khot yo uban ri aga temple de bani ri shi ke jaka gunda yure ke jaka yasnova em ban ri apo ke temple gamat kesno de kita fi nda fi puli nang ni masih sutanan bay ni kitian bau ne me au om ne ngakwa ye fi vinyo ani kitian lada kawan ke jing shepten krani ke ne barabar ong ne but ula ong ne me au ong ne de ubriu bakat ngau ban pet yap no dan mano ubakat ngau uban le iga temple ye ban ripen emelade ngaji sutanan bay ta kitian kabamut une me anda yo ege ke jing pin shepten kawan ke surah ke jing imjo u ko bau kli dala de da hato dan ubriu de ubriu mau ome hato de ubriu ubakat nga uban pet yam dan manu ubakat nga uban ne aga temple ya kaban ripen emelade kani ka ktien pitu kamal no kani ka ktien ke dai ka bau ne me ya Open slot dala de. Open slot goed dala de. Hato day ubriu bakat nga bangan pediaw. Hakiwi kentien unehemaya nasngap ay ni kentien. Unehemaya usnot ho yala ka jong ka jaka yang hakamat jong blay ba hakamat gibriu. Ang no na kentien English utip yala ka jong ka position ka bodan. Fi utip yala ka jong ka position ka bodan. Fi ka jingtip yala ka jong ka jaka yang. Como brio jong play usno tho bakam day nga bangan pet yap kam day nga bangan ri. Kat mangangan nay ri. Fi ka taka de ka jing sno tho ya ka jing im jong fi ba pi de bin sno tho hang no play po ka jing im jong fi ka bakum no ka jing long ka stan fi lang. Lala ka jing shep ting ka wana to ka day ngi bangin shep ting ato ngi pet yap. Nengin sno tho ya ki nong rim ki jong kani ka ktien ki jong play nga siya sultanat ini ktien. Hadu kata ka jing pula Bible jong. But ndala dep pitip uong ini ktien ka Bible ka ong nakabenta ka ni ken kila wer ya ugomot ki wai ki shuwai nong yu niu nong yu pa. Dan ki priyo ki bakum ginero. Ki ba le iki ba ikum ba ka bakin chaman siyempre ki ba shiyo kamay pisa. Pipuli nang ni ka Bible ka ong ni wong ngas ng tho igane plan gile igane tangkaway ka daw nga da underline igane nga Bible janga tangkaway ka daw ni me ang suto ka taga day ban pen shepting wong ni bangan duk shepting bat bangan le kumta bat bangan le pop masutanat buong kimot ban pen shepting nga bangan le pop kamot ladang shepting kapoy bangi ngin sa kum le pop ro nakatagda nga yo man siyam lang ni habang puli gani malang po penyan panifi ganyan na uong iniktin nakabenta gani ken kila weri u bangan dup shepting bat bangan le kumta bat bangan mga puli ng nang gaban riu ni emaya kadakhat ka bakhat lai pe ka ong iniktin snap kadakhat nakabenta gani ken kila weri u bangan dup shepting bat bangan le kumta bat bangan le pop bakin yo daw ban penbananam besneo bat bakila ban kebenya pet pipet bang ni mdi tang ba u nemea u tip ila de udana ga position ga ba jrong mdi tang ba u khlem aila de ga jingship den hare u le no pet ga ba du ko ngum ne ngan puli khat khat sawang kin mau a u play jonga yo tupia ba u san balat
kat bakum kini ki kam jong ki bat dia ke no daya ke nong itu lupa bat dia tegi pat ki nong itu lupa ki balakwa ban pensyap tiang nga kani ke mot iwan yang ba piyo ini une hemaya umlet ya keren bat ki umlet setiap bandet ya ban ya bun kitian bat ki uduai show play gini brio kata ke jinglong mensem what I like ya jing syap tiang what let ya keren bat gitu ke ba pensyap tiang na ikren do setan tuai show play pai show play ngalawat yo try but ula pai kitian nga bat ula pelat yang ana jing syap tiang jonga baro kata ke bau ne me yaule but view ikini ke last part jong ke jing ke mga no ke strategy ke but jong setan ban tray ke jing em jong ban pensyap tiang but people yang agak ni lanang ke ban rio naga de khat ke bakhat san ke ongkum ni kum tala pendep ke kendro haka ba arpusan sni unai ilul haki san po asni nga suntunat ini mga nong efi pin kham dep kloy ya ke jing pendep aga jing dei bat ke jing shikabi pin kham la ban pendep kloy ke bo bleu bo la da fi job ya ke jing shikte but ban job ya ke jing shifting dei be da ke bangi wat ya ke kmat ke jong trai besingan shipin inuk sai fi kendiat hagen ke par da fi pet kom yo Daniel ngai pikin mau Daniel pipuli na Bible ule kom no Daniel tangini pet kendiat ya gani na ke kitab Daniel kal nang ban riu fiyo i Daniel ru adien bala mala penbenaba dei ban money ya ke tu dur blai ma kabala pen kre pipuli yang ni ga ongom ni ngan puli lang ban riu Udarius ula ibit man tungalol ke imai ki chis paar pungot ki link score ke ban long hage hima baro but ka Bible ka ongom ni ana kum taw ni Daniel ula kham dan nam halo kita girang ba be link score na mo dan kumen sing bo bahaya but we put e kani ka tin ke jong play ba kipen banada kani ki thawalat ban ka jing bishni yo Daniel deka bagi penmi ia gani ga hukum ki lekra shows em ba unu umbit bandam ban mani hakawe pa ka kerteng like ma la da pipuli nang ni nang kitin ga jong play singa ba unu ngan puli finang ni kitin ga jong play ki ongom ne ana gum tang ni rang ba ki lang skol le wan lang shows em ma puli ga khal ban rio bikin ongkum ni uku darayos em to em malagerta kirang ba baro jong hima gi deputy barum ta teter ban ngina e perkhat lang ban bu igo hukum sim ban pelong ga adong bus kem uluno ban kerpat jingkerpat na ulu blela ne brio apre ng life hos ngi light na me kus em an brand no yuta shi krem gising fika diga plan ga plot ga jong setan tanga kwa ngan ong fika ni na shukran ni ne vitip ga ne baro baga Bible ka ong ka khat ka ba shipo dia ba Daniel ul tip bala soi ka ta jing tho ul le chila yeng ki jing khang ye jong la pli ringang ka pulet jong shipang Jerusalem ba ul dam la ki kho sio license jisni ba ul duai ul aingo khamadu blay jong ko mo jule men shwa marsin soi ni jing tho ul Daniel le chi yeng duai fika jing duai ka be ye ka jing shete ka jing duai ka be ye ka jing shete u Daniel ni u duai fiyo inganom dan porsho ban kran lot igane nrai u Daniel u duai license ngi ko mojule ki walap yu u klem dem ma u tawsim klem kerpat u tawsim nrai u klem su nyawru igata ktien but people in the Bible u duai ben but na fiyo ila bread yu ka klem ki singru klem ki jingmon u lait be nrai ki singi klem la ban bam yu u na mabalai habaga jing shapten kam yu jaka dan setan ga balaban attack de fi ban ktra if you jing em chop de fi yo igane fi no i kene ga de jing hikai ga dan kam la da ga jing shapten hi kam yu jaka yu brio
dan kay kiro balaman job itu brio. Itong ini dua yang kini kepor. Ini let langin ainu itu try na mga kini ketian ke job. Ko pangadap na kajing snongo, ime yang kini kepor play. Ma ay nga kini ketian ke job. Man nga dua ba kini rap ki brio. Bagin job yung kajing shifting. Baha bagi shifting kinwa job. At yun yung yung puram ke job. Kateng nga daw Jesus mi tuay. Amen but amen.